Hello Hamster Combat Miners. Hagani video nanon ra beng shpi hagbedi ban kubor kaba shabaro ki Hamster Combat Miners ba pidi ban tip te kumba nila pelut por bat la trisitom wala da ngidang join tang kumba kato ni si kato ne banai te ngai kuble ye ki parlok barok la join ye gani ka Hamster Combat nadu ki singi ki banai ki bala debro ki bala yo ki level ki profit per hour ki bahe lane bat kumjuru ki parlo ki bang su join ar singi lane sita yo ki bompat da kamai ha lane ki bompat da la ban mining ha ndai nganong ipi wanum du jingkerman kene ka Hamster Combat kamdei kaban kutno hadin at pundu tarik ndai kan sedang biang sakwe pedeka binti ya ke bakam bahasusu nang ni syakman ndai nak benta ke season 1 na kalian jong ka Hamster Combat kan penkut no ya karu ko mining jungi ha September arpo tarik tiken mau ha baro ki parlok ki jonga ki bang su join lane ki bala join la khamslem ru ka tarik ke bakhadu pila ban le kai lane ban mining ya gani ka Hamster Combat kande ha ka arpo tarik Henry the first season of Hamster actually end on September 20 and all your achievement before September 20 will be converted to HMSTR token taken mau ha ki tu ki jing trace tom jungi baro ki jing pulut por jungi baro kin kala lani kin convert shaka Hamster token but sa sam shangi ki bala shimbenta hakanika Hamster Combat show your hamster in the comments kala ban comments lada pidon ni te ngakapat lada pidang dei gi batmai ha video ba channel ke jonga subha ba pinya share like but subscribe na ga banta kitchen ban tip ke batmai ha dei bat ki mining project Henry ngan ong EP ki Hamster Combat Miners subha ban shimbanta hakini ki singi ar singi badangsa nadu banga penmi ya video but kumjuru ban penhe ki level ada pila ban buy ki cards but ba pin pendep ikini ki tas barok ki ba kat badang don ai kapor ikumno ba pinle ya kini ki coin haswa ba ka Hamster Combat kan khangno lane kan shutdown no ya ka season 1 ti nganong epi sobha ban burnout lane sobha ban thit ya ki kat ki jongpi thit ya ki skin jongpi penhe ya ka level ki jongpi la da phidang don bun kini ki coin wanom ya ki coin yo ki sabai te pelut no pen burnout no thit no mai no khnang ba hinang yo susu shibun airdrop but kumjuru penhe ya profit per hour lada konjung pi bidang don te kumjuru pe ya kini ki achievement ayu ki ba phi pala ban unlock henry the pe ngan pen inga ngandang bun ki achievement ki ba ngam pala ban unlock so na kata kadau henry kapor kala jan kun te ngam ban se ban buy no lane thin no ya kini ki cards kat bangala ai pe kini ki coin jongaru kila don sedang khendiat te haswa ba akan poi ketika arpo tarik ngahap ban penlut no baro khoj khnang ba ki profit per hour ki jongaru kan khamhe so nga karpan ye phiru ki miners jongka Hamster Combat sumha ban le yakata khanang ba phinyo big airdrop but kumjuru pendep ya kani ka connection exchange hak ba nagliang jongka Hamster community kan sen ya airdrops lani Hamster Toon coin sha ki exchange ki jongpi
subha wat num klet ban connect ya ki exchange la ka dei Binance exchange, Bybit exchange lani Telegram lani on chain airdrop ko hin na pring kiti pila ban connect nang ba u airdrop lani hamster Tron coin jong phi unwan hakini ki exchange bat pila ban withdraw sha ki bank account ki jong phi bat pila ru ban transfer bat pila ban sei ha ka cash lani ka fiat money so shimbenta kat badang don ei kapor ngakar pat di phi ba wanam du jingkermen ka season 2 kadang up yang ai phi te ndala wan ka season 2 nginya shimbenta ba kanang ba ini ki jingkwa lani ki jing urlong bala penrong lomba kini ki community lani ki project beper kin sa bat ni lani ngin la ban kamai ta ka ba ni shimbenta lani ni mining ha kani ka project beper tang tahi ya ka bam tang si ai khubli phi baro ki bala shimbenta bat ki bom pala ban shimbenta baru wat num du jingkermen wat num uninstall lani wat num thai no de I hadu ba ka season 2 kan sedang ni shimbenta biang bat ngan sa nang upload ya ki information ha ba dei ban kam sta komban so tang katahi ai khubli pi session pat khubli chubon